yakni benta jong kubor la wanras pi daga fatafat online shopping store. Menteri Kam jong jela ubail hek hene ka arpnyo trik unaitung ulak rensyai balada ke Jingioh yo COVID-19 ha jela Kam Hiar ha kini kisingi banwan ka sarkar jela ka baju syong man la ka por ya ka review meeting kan hab bansim ya karai bakan Bteng ya ka lockdown ne ka jingkhang dam lada ke Jingioh yo COVID-19 kadang bon ha jela te lada gamdan kanu ka jing dak kishin gu nang bau new COVID-19 unang hiar na ne nang duna bogas te ka jungi ngi kum ka balong review team man sing have advice or suggest bau new ka ni ka lockdown bi man extend lada ka no improvement gamdan